Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka BDW International School Nongmynsong, Langkyrding, Shillong. Admissions open now. Ka Khasi Students Union ha ka 13 tarik Lber 2020 ka la pynrem jur ïa uwei u nongthoh kot bar jylla na Delhi ïa uba la tip kyrteng kum u Manjir Ghosh, uba la thoh pynbakla lut ha ka kot pule ISC Sociology na ka bynta klas 12, kaba la ktah mat ïong bad kaba la pynhiar dor haduh katta katta ïa ka jaitbynriew Khasi. U General Secretary jong ka KSU, samla Donald V Thabah, ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u la ïathuh ba ka seng tang shu ïoh jingtip halor kane, ka la bthah ïa ki dkhot ban ïakynduh ïa ka principal jong ka Pine Mount School ban wad jingshai bad ban tohkit kumno ka skul ka pdiang ïa kane ka kot, kaba une u nongthoh na Delhi u la shu thoh mutdur shaphang ka jaitbynriew Khasi khlem kano kano ka jingtih bniah bad ka jingwad jingtip kaba shai. Kane ka kam nga mar shu ïoh ïa ka jingtip mynnin ki nongïalam jong ka KSU Education Cell, hapoh ka jingïalam jong u samla Raymond Kharjana, Ruben Najiar bad u Shining Kharkhiw, ki la wad jingtip. Te namar ba ki tip ba kane ka kam kam dei napoh jylla Meghalaya, hynrei ka dei nangtei napoh nongbah Delhi. Namar ka head office jong ka ICSE, ICS ka don napoh Delhi. Te hynrei mynne ki nongïalam ki jong ngi khlem da shongthait ki la leit namar mar sha ka skul Pine Mount. Namar ka skul Pine Mount ka dei ka skul ba pynïaid ïa ka ICS, kaba leh da ka ICS examination, kumjuh ruh ka Loreto. Te ki leit shapoh Pine Mount, ka jingleit shapoh Pine Mount kam dei ba ngi leit ban khang ïa kito ki kot ki baroh, hynrei ka don ka jingïakren kaba ngi, ki nongïalam jong ngi ki tip jingmut ha kano ka rukom ngi lah ban ïaleh ban pynbeit, ban rectify ïa kine ki jingbakla, ha kaba ka jingthoh ka long kaba bakla shikatdei ïa ka jaitbynriew, tang ban spelling ïa ka jaitbynriew ruh kim nang, tang ka jaka kaba ngi don ruh ka Meghalaya kim tip. Te la ïakren ki nongïalam, ki nongpynïaid ïa ka skul Pine Mount ki la ong ba mynta ka dang don kane ka exam te ai ka mat ïaid shakhmat. Hynrei ïa ka batch kiba la hadien pat de kin ym pyndonkam shuh ïa ka kot. Ba ngi ïoh jingtip ruh ba kato ka kot kam da dei kaba pynmih ïa napoh ka ICS board mo. Hynrei ka dei kaba ki shu refer. Te na ka liang ka jong ka KSU Education Cell ki la ïakren, ki la ïa phone bad ki nongïalam jong ka KSU Delhi Unit. Bad ha kine ki khyndiat sngi hi, na ka liang ka KSU Education Cell bad ka Delhi Unit, kin sa ai da ka jingthoh shapoh ka board jong kane ka ICS ba dei ban weng noh mardor ïa kato ka kot napoh ka reference book jong ka ICS. Ban pyndonkam pat da ICSE. ISC, oh, ISC, ban weng noh mardor ïa kato ka kot, ban buh na kiwei ki kot kiba lah ban batai kham bniah ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Namar lada ngi peit, ki la bun ha ki jingthoh ba ïadei bad jaitbynriew jong ngi. Tang napoh Wikipedia ruh ki la lah ban ïoh ki facts kiba biang, te balei kato ka kot ka bakla. Ka pyni ba u briew ba thoh kato ka kot u briew ba ngi lah ban ktien phareng ba long learned, lane ba la pule, ba la tip shai bha. Hynrei u dei tang ba shu thoh tang ban kamai pisa. Namar tang ïa ka kyrteng ïa ka jaitbynriew ka bakla. Te ngin ym ailad ïa kane ka kot ban lah ban pyndonkam hangne hapoh jylla jong ngi. Bad kata ka jingthoh ruh ba ngi la thoh shapoh ka ISC, ngin sa pyntip biang kaei pat de ka outcome jong kata ka, lyngba kata ka memorandum jong ngi.